te mentang nora HP ke jingtu khana syapang une u Hrithik Roshan une ude we u aktor u balaju ak na ka we ka Porsche ka we pat ki film ki jong u hapo ka Bollywood bat hapo kari India hi baro ka we bat ude u aktor u ba pauna ma bat lakhai u laong da u pa u jong u ba kerteng u Rakesh Roshan une u pa u jong u de we uta ubalong utau unong penmi film hakisngi ki por ki ba menshua bat uan na kalong ying long sem ka ba bit ka ba biang ba bat hanrei long ba une u Hrithik Roshan pan haka jinglong khna ka jong u umat shibun ba ki jing e haka ba yadei bat ka kti ka diang ka jong u udon ni kata ka jingpang sni do bat kalalong ka wei ka jing e ka ba kraw haka por ka ba ma u lej hapo school haka jingpule ka jong u bat umat shibun ba ki jing sha leben umat shibun ba ki jing e haka ba yadei bat kanika kti ka jong u namar umat haka ta ka jing lej school ka jong u kum u khna ret bat umat shibun ba haka jing yale haka ba yadei bat kanika jingpang sni do haka kti ka diang ka jong u bat ong une u Hrithik Roshan ula jon ningkong yi ka ban shimbanta ki film dei haka karta ka ba mu udon ya kata ka nriu snem ka karta ka jong u bat ula akum uwe khna haka we ka film kabal ai kerteng ka ashna bat ong ka ne ka film ashna kam da ya yeu ba hakisngi ki por ki ba menshwa bat ong de haka karta ka ba une u Hrithik Roshan haka por ka ba ma u ula dapura ya ka snem ka jong u ka ba arphuai snem ka jong u ula mats ka we pat ka jingpang kata kade ke jingpang terha bat haba umat kene ke jingpang terha la yu iru yu une u aktor ba udon ni kata sap katalen hakabiya dei bat kene ke jingshat mar une u aktor udon ni kata sap ye ke ban shat haka jing im ke jing u bat long ki doktor ki la khang u ba kumno ba un ombit ba un shat la ne bu un stone haka jing im ke jing u namar ba udon ni kene ke jingpang terha Nrei une u Hrithik Roshan pan u yaile na ka wei ka Porsche ka wei pan ye ka ban wat ye kita gelat jing sumar na ki doktor na ka wei ka hospital si ka wei pan bat long ula job ye ka na ka jingpang bat ula yo ye kita ka jingkhia ka bapura bat dei hukum kata ka porken ula nang shu ye ka ban penpau ye kita ka sapshat ka jung u kumbangi le yu ye ki film ki jung u ba udon shisha ye ka na ka sap ya kan ne ke jingshat ke jung u ya ka ba ki pa ki ba po kari India ki ya big ba yu une u aktor ha ki sngi ki por ki ba menshwa ya ka ba une u aktor umi perthei ya ka ban ak film ya ka ban shat ya ka ban masti ba deh kum ki tu ki por ken ki pa ki ba po la kari ki ya big ya ka jingshat ke jung une u aktor Hrithik Roshan bat une u aktor u deiru we u aktor uba bhabri uba na preng ki wei pat ki aktor hapo kene kari India bat uyo ru ya kata kanam hapo ke perthei ba udon ni kene ka dur ka ba bhabri uba ya ka ba ublei ula ai haka jing im ka jung u te hakane ka por ka bamta ngam syam ladon shibun ki banta ya ka ban wanra ya ka ban yathu ya ka story ka jong une u Hrithik Roshan reitang kine ki jing thu khana ki ba lingkot e khublei shibun